ya ka state government ke jungi lengba ki nongmi khmat lengba u sport minister kada longba phin subha ban pilam ya kine ki khun samla ki jungi ki badon ya ka sap ka phong haba ki participate kala belong hakano ka ka events ka ba maki ki participate ka jigar pat yang junga cha state government khamtam e sport minister subha ba phin ailam ya ka ti kdiang ti khamon khamtam e ka jingrap habare bat ki khun samla ki hep ki haba ki mikmat na po ka district haba ki mikmat na ka state ba ka jingura jungki ya ka nam ka burom kan long ya ka state hi borok ka tak ka mistake ka bang kwa ban kerpat khamtam e sport minister ubade jong ka jela ka jongi